Kine ki long ki jingïoh vote ki party bapher bapher ha ka MP result 2024 kaba dei ha Sohra constituency. Bad na pdeng kine ki party ki bapher bapher kiba don hapoh ka jylla. Ïa mynta ngin ïa kren tang ïa ki artylli ki party kiba kham paw ha ka jylla. Kata ka dei ka National People's Party ïa kaba la synshar ha ka jylla. Bad ka VPP pat ka dei ka party kaba shong ha ka liang pyrshah ha ïing dorbar thawaiñ aiñ ka jylla. Te mynta ngin ïa peit kano ka party kaba kham ïoh bun ha Sohra constituency. Ka pyrda kukon ka NPP ka ïoh 97, VPP 149, 12 mer A 29 ka NPP, 485 ka VPP. 12 mer B 45 NPP, 553 VPP. Mawkdok A 32 NPP, 344 VPP. Mawkdok B 55 NPP, 418 VPP. Swer Lumowa A 128 ka NPP, 243 VPP. Swer Lumowa B 13 NPP, 203 VPP. Laitlum Shnong A 20 NPP, 210 VPP. Umdiengpoh 24 NPP, 221 VPP. Sohrarim 69 NPP, 519 VPP. Laitryngew East 68 NPP, 470 VPP. Laitryngew Central 86 NPP, 522 ka VPP. Laitryngew West 32 ka NPP, 421 ka VPP. Laitmawsiang 24 NPP, 448 ka VPP. Khrang 29 NPP, 212 ka VPP. Warwar 27 NPP, 179 ka VPP. Wahsohra 35 ka NPP, 99 ka VPP. Diengsong 11 ka NPP bad 143 ka VPP. Shnongpdei 85 ka NPP, 94 ka VPP. Sohkynduh 31 ka NPP, 364 ka VPP. Kongthong 128 ka NPP, 148 ka VPP. Sder 25 ka NPP, 156 ka VPP. Nangbah Mawshuit 84 ka NPP, 223 ka VPP. Pamsohmen 35 ka NPP, 393 ka VPP. Nongpriang 8 ka NPP, 129 ka VPP. Pdeng Shnong A 22 ka NPP, 326 ka VPP. Pdeng Shnong B 19 ka NPP, 387 ka VPP. Marai Kaphon A 38 ka NPP, 323 ka VPP. Marai Kaphon B 58 ka NPP, 336 ka VPP. Khlieh Shnong A 42 ka NPP, 337 ka VPP. Khlieh Shnong B 60 ka NPP, 402 ka VPP. Nohkalikai A 16 ka NPP, 302 ka VPP. Nohkalikai B 26 ka NPP, 366 ka VPP. Raikteng 6 ka NPP, 143 ka VPP. Laitlyndup 24 ka NPP, 311 ka VPP. Mawkma 189 ka NPP, 263 ka VPP. Mawrah 36 ka NPP, 387 ka VPP. Jalateng 126 ka NPP, 400 ka VPP. Wahtngai 45 ka NPP, 253 ka VPP. Mawkynring 45 ka NPP, 250 ka VPP. Nongkynrih A 35 ka NPP, 226 ka VPP. Nongkynrih B 41 ka NPP, 385 ka VPP. Ïew Mawïong 85 ka NPP, 466 ka VPP. Ramkheng 47 ka NPP, 201 ka VPP. Umthli A 63 ka NPP, 212 ka VPP. Umthli B 62 ka NPP, 291 ka VPP. Nongthymmai 28 ka NPP, 214 ka VPP. Madan Lyngkhi Nonglum A, 49 ka NPP, 292 ka VPP. Madan Lyngkhi Nonglum B, 47 ka NPP, 292 ka VPP. Nongthymmai Lum Thangding A, 35 ka NPP, 282 ka VPP. Nongthymmai Lum Thangding B, 44 ka NPP, 370 ka VPP. Ïew Shillong A, 33 ka NPP, 394 ka VPP. Ïew Shillong B, 33 ka NPP, 501 ka VPP. Bad na pdeng ki 53 tylli ki polling station kiba don ha katei ka constituency, ngi ngeit bad ong hangne ba ka VPP ka tam ïa baroh ki kyrtong kiba don ha katei ka polling station. Bad hangne ka mih ka jingkylli, hato ki nongsohra kin ai biang ne em ïa u nam tam ïa ka VPP kumba ki la dep ai ha u snem 2024? Tang kane hi ka video, sngewbha share, like bad subscribe ïa kane ka channel, kito kiba dang wan thymmai. Khublei shibun.